Tekapor kalabiang bengin yo bengin sedang no ya ka jing mani jing syakri jing yo blai lang ba jong kane kan no phai jong kasngi ya ba nang kong nang syap ngi pen pau ke jing sngongu ka ba krau ya lau jong utrai kan rat nong bu nong thau belapan la yang i hadu kane kan no phai jong kasngi kan ni bangila ban yadon hakayieng ka bakhuj bat bakentang jang u bodang sya sngung phai yang i bangin yo ban mane ban syakri ban pen burom ya ka kerteng ke jang u ni pediang sobhar ya phi baro ki prabangaj bait ki badon hakane ka khlip mat ka mamanta syakane ki jing ya senglang hakane ka no phai jang kasngi ni pediang sngob ha ya phi iwei pa iwei nadu ke baritam hadu ke basantam kan thei bat snrang bat le se ladadon ki prabangej ki bai jangi ki badon kerteng haki wei pat ki balang ki baju yai syakri ya ka kerteng ka jong trai rengkat pat phi ha kene ka balang ya phiru ngi pediang snob ha da ka jing ie ka jing don rengkat ka jong phi bat ngi kumne banya sanglang kan long ka jing mentoy yang i simet bat ru kumuram ya ublei ukpa jangi ubah penang ina duai kukpa jangi ubah penang kumne sashi sian pat hakan no phai jong ke kasngi ni aingu yame kan rat babha khat ni ke man sim ke bakodor ngi don hak jing sop jong ke yeng ya ke ban yo ban syakri ban yaro ban pendon burom tang ya ke kerteng ke bakhu ke jong me ni aiti ya ke por bedang sa baro ko we hakik sang tiplay kijang me sim yang iwei pe iwei bangin yo sngo ya kijing darang kat lam kijang me lang ba jong ke kapor haka kertang ke jong uji su bau trai khot kerpat ngedam ngaduai amen ngin ya beteng ya kijing syakri jangi dam ngin ya sok lang kijing ruai kenamba kebalai spa nyau kenombar kejeng ruai ke belai spa nyau kejeng dap ke mensim hau Krist melong mami yanga aplay kejeng penhun haka perthai melong khamha ban ya ka spa bat pai lakor ngin ruai kumtu borok sau teli kit khot melong ma me yang aplay ka ching ben hon ha ka rthei melong kam ha dan ya kaspat ban ya kaspat kaspabat pai lakor hakabachelan kariklau la apakrai bame
baropar tang ia melashai kodar kan kajing sok chai kawan kerhai kawan kerhai metang syubang tang shibit ya kamin sekan inyu jisunong benem kan kam sloban ya barolang ya barolang ya barolang banyak Hashem. Hashwa begin let hakmat ublay lengba kijeng duai bajar-jar jongi du ngin sya shko yagak dien kejong ublay ngan puli hapdeng jongi naga kitab Exodus kalenong kabakhat ar teli gidkhat kabalai puway bat lai pu ar Exodus khat ar lai puway lai pu ar kini gi ar teli gidkhat kilong ru kanong rim jong ke jing selak hakene kanok phai jong ke sngi dungin sya skor ya ke dien ke jong blai bat ulak hot yau Moses bat yau Aaron menmiet bat ula ong tu yang tu mi no na pedeng kibriu jonga mapi bat ki khun Israel rup tu khilej no dasyakri yau trai gum bapila ong tu simru yaki langbrot bat yala ki masi gumba pila ong bat tu khilej no tu kerku yang aru ublay un kerku yaki jeng puli nak tien ke baim ke jeng u ngenya duai gumne pat sasisient ublay ukpa jongi ubah beneng ublay ubadab yaga beneng syajarang bat yaga kandau syatbian utrai jongi met bat utrai jongi mensim ke bakodor ke jongi ukli jong ke balang bat ubalong ru uten rai ki jengkerku baro gumni haganop hai jong ke kesngi gum ke khun ke blasius pa ke jong me ngiawan kat ni ke mensim ke bakodor bandon sipor hak chat kading pna ke jong me ko try Jesu banyo tei banyo selak banyo fliu jing mud bat me nagak tin ke baim bat ke basisha ke jong me ko pa oh ngiduai hakalip mat kabakum kane mentakan rahat bapa ngis ngongu ya me ngidap daga mensim jong kejing ngongu ya me ko pa bahadu ka kalip mat kabamenta medang sya ngau pa yangi kibalong ki kun kibla sius pa ki jong me bangila banya wan kum ne kroi banya syang hakayin kabakentang jong me banyo ban syakri ban pran buram ya kakerteng ke jong me gat pembedang sya ngau ha yang iban le kumta ngi aingu ya me kan rahat baba nama ki jing isen ki jong me ki jing da ki jing ker ki jing ri ki jing sumar ki jing tin ki jing yalam ki jong me ki jing sa ki jing peja ki jong me ko kan rahat hagil yang baro jong ke jing im hakamet bat hakamansim Dena mar kajing kajing mab ba kajing isen kajang me ngialong kumne kumangilong
ka jingu bat kaburam ngi asyame kum ki khun ki blasiu spa ki jong me kupa ngi adon kum ne ha ka ying ka bakentang jong me nadu ke beritam hadu ke basantam kenthei bat sinrang ngi ab khmi lenti ya ka bor ka jing isnei ngi ab khmi lenti ya ka jing bam ka badai men sim bemen ai hagi don nut bat ki men sim ki jangi hagi ni kisngi ki bangi im ki balong ki ba bat ki ba chuat hadu kata ya rab yang i ko try hab ngi don sipor hak jat ka ding phna ka jong me bangin yo snau ya ka sur ka jong me bangin yo ya ka dur ba briu jme ko try jisu bagan don rukum ta hagi don nut hagi jing mut ki jing berkhat ki jangi ngi duai si kentien ko pa naga mental ke jong ka balang hang ne halum siap melakar khu ya ka hagi liang baro jong ka jing im hagam met hagam mensim ngi ai ngu kan ran baka kam jong me kelanang yar kelanang krau hapo la ka jong ka balang da ki jing ya trei borba da ki jing ya tulun jong ki syakri ki bak kodor ki jong me nadu i pastor kumunong ya lam ka balang kinong sarai ba i jong ki balong ki temen basan bat ki dekat ka kum ti balang ki baji ya pentelun lam ya ka kam ka jong me ngi ai ngu nama ki riu dekat baro ba upai lang balasiu spa jong me baro ki long ying ki long sem ki badon hang ka balang ko kenrat ki long kum ne kum ki long de nama ka jing i bat ka jing isen ai ka jong me kum tang duai hak ne ka nop hai jong ki ka sngi ko pa bamen ngau sen ai bamen kerku syu bamen the syu ki jing kerku hala ka jong ka balang hang ne halum siap men don lam dorang kat bat ki nong ya lam ki jong ka ya ka komiti balang baro ka wai kenrat ka balang ka komiti ka ba khli du jong ka balang pan ya ya ki kam ke bakrau syakmat bat syaprang ngeduai ka kenrat ik dorang kat lam ka jong me bat ka wai pa ka wai ka rempai kristan hapo le jong ka balang men dorang kat lam ka kenrat bat kitu baro kenrat ki bas tangan ki bas liang ya ka tin ke ba im ka jong me giduan ke bana ke ba pang ke ba sitom le si ke ba don ne ka balang ke ba don ha ki ying ne ki hostel ke bangim tip ungi duan ne jong ki ko pa ba men ngau snai men kta da ka sang ti blai blamong jome ko try jisu hang nu ba ki don ke ni mat ya ki jing ko ya ki jing khia ba da ba ki yo ya ki jing ko ya ki met ki la knat ban syakri lang ban ngikum ne ha ki wai pat ki por ngi duai ru na ki prabangai ba i jangi ki ba don ne balang se don na pdang jong ki jing dong ki jing kerdu ki jing ban khia jong ka jing im ki yak sa malakas ngi duai ak mat jong me ko patos ngau snai melong blai ubat dap ha ki jakabaro do try to kerku yaki kat kum kamon ka bakhu ka jong me le sila da don hang ni hang tai ki khot jong ka balang kan rat o ki bala thaj ki balang ya ya ka ban ki se ka ying ba kan tang jong me ba ki sha ka ban kan oi ha ki jeng snau pha jong ka prthai ha ki ni ki sngi ki chuk jong i ki ba man ta ya rab ya ki ko pa da ka bor ka jeng isn ei jong me hang no ba ki don tuk ta do man sim ba khu ka bor jong me bagin yo snau kan rat ya ka sur ka jong me bagin nang ko kan rat ya ma pendam rit krup hak nyat jong me bagin man kiu pat se ka ying ka ba kan tang ka jong me ngi duar ko pan ka benta ki seng ba pher baro ki ba don hak ne ka balang na du ki khna kilong kemi bat kum ta ter ngi dua ya ke jeng khia paman a ya i wei be wei khot jang ka balang ba kum ta ke nang la ban trei stit hem ya ka kam ke jong me nang ne syakmat simti ko pa ya ke ka por ka badang sa jong ke jing syakri ke jangi namar ke ne baro ngangu ngadam ngakhot kerpa haka kerteng ke bat yang tam jong tra nung penim jing Yesus Kristus menta hadu halakerta amen. Hakini kapor snopaban khot yaitu pesan skatri ya jeng pendap kikam ke balang. Ning kong
kum ko balang ni pen pau ke jing sungu ya teman besan M1 ibala pedang sobhai kan ke jing pen bai jong ko balang an sam ya ka khubor na ka tin ke jong blai kum bala duai ngi ya scambo blai no ran kat lam teman besan ka khubor bangi saya sngo kan long ke jing kerkhu na benta jong ilang baro tangkum ke jing pen itu teman besan M1 ilong i teman besan jong ko balang Presbyterian Gorfling. Kijing pen bana. Ka jasang kan thai ka long tang shuai ka ni jasang inong kran ilong kong bon kut khong kai. Ha ka jasang Hindi service ha panthom kra ha ka por sawje la shibet inong kran ilong Mrs. Iba Phira Skemlon. Inong kran ha ka jasang jong ka Senior Christian Endeavor Society ha ka por sawje ilong Miss Fidalin Marthong. Jaseng dong hakapor san baji hakadong lum siap mingi jaseng kalong hayeng di teman besan JR Saukme pat inong kren ilong di master AL Rabtham haka jaseng dong pedeng ka jaseng kalong hayeng di Mrs. Evelyn Kharkongor inong kren ilong teman besan LS Nongsi hakadong lum siap sepngi jaseng kalong yeng di master Samuel Pathau kani ka yeng ka don hang tei ha them mau ba ka ki ong ka bara pathor pat inong kren ilong teman besan HW Tham ha ka bai dei ba kani ka jaseng dong na ka leng ka jaseng dong lum siap sep ni kala pan bai ya ka boss bat kani ka boss kan yeng hang tai ha shan mari pat ka por ban mi kalong ha ka por sau baje Agamiet balang kata khat lai taring nginyo sngo ya ka subject ka baong briu ubasta te ya ka yeng halor mo siang pensyong no rem gospel jong Matthias kalanong ka nyo ka khat ka ar phusau pen khan ka team ublai ulong mo siang ban pulis dang badwai ilong imasta pendap bok lang shooting pat iban kren ya ka subject inlong i doctor Wan penbiang el nong lain. Bible study jong ka balang kan long kumba julong ha ka singi tho ding hang ni hayeng mani ha ka por nyo buji. Ha ka jaseng duai mi si sejan kita ka khan ru tareng ban pulis dang bat duai long Mrs. Biamsi Morris Marngar bat inong duai dien ilong Mrs. Barisha Marwen. Inong ya thu khana ka ni ka singi tribe wan kata ka khan nyo tareng Inlong Reverend D.S. Auckland. Haka jaseng khana haka ni singi tribe wan haka khan nyo tarek haka por nyo shteng hang ni hayeng mani nomdan jaseng khana namar ba kani ka jaseng khana kanai bisit ya ka jaseng khana angthi halang karding. Di kumta ka program haka jaseng khana halang karding ka long ba. Ka jaseng khana nang ni kan bisit hangthi. Yijing aingu ki bangila lum haka lai tarek JR Saukme sa penkentang yakini kijeng ai.
Au blei beruk pau jungi bahab neng. Sai sisin iwan biang ya kaban aingu baban sngongu ya mekopa. Namar kaninga no phai sngi bang yo benta biang ban dan hakan ka ying ka jama. Ban yo ya kaban ya mani ban syakri. Ban pen krau ban penan buram ya ka kerteng ka im ka bisisha. Bat ka badan bortam ka jama. Is ngau kemen ya ka jing it ka ba mayan ka ba pla ka jama. Nakam da ka jim ka jungi. Hoot ko kanran ngi em ngi ki ngi long day namar ka jing ai ka jing is ai ka jom ko pa nakam da ka jing em ka jing mela ai yo khon jomo jisu bon shayap halor ka ding phana nam da ki pap ka jongi nang bangin yo em bat kanran babha amdan da ka wi pat ka ba kham kemen ban ya kata ya ka jing shayap u khon jomo jisu nang bangi ngin yo em Kenrat ngis ngau kemen, habang iyo bandan hakabakum kani kajing syakri, ngiyo ruko trai ban ai syakakam kajama, trai meyo I ya kadonun, meyo I ya kamansim, meyo iru ya kajing temu kajongi, kabangi terang bat angnun, bakakam kajama kanyat syakamat bat syaprang. Dakar ku se ko kenrat ya kani kajing ai kibaret kajongi, bakin man kerhai ko kenrat. Bad habaka balang ka pendan kam yaki kin long ki balarkam nakam ta kajing yat syaprang jong ka kam ka jama dakar khu kerpang ru kopa ya ka wei pakawi ka kti ka balayo ban ai syaka kam ka jama kopa bad ngada duai bad ngada kerpat ru ko trai bak ei ka bamaki ki mut bad ki tmu kan urlong bad kanja lingba kajing kerkhu ka jama Kerku kerpang ru yalau jong syakri ubakoda ujama yau ba me melawan lam hakan ka janmien bon yo ban bsa ban ai ya ka ketien ka jama hapadeng jongi ulong tang ubriu ko kanran baba hoot ulapen kre ko ubriu ko trai bat nginget pat ba ka jing penjanai kalong ka jama dara se ko kanrat ya u ka kamra beneng ka jama dapen sle ya u dong mensim jama kenang bon long lait lut Banut ban yeng ban keren ya kajing sisa bat kata ke kenrat kalau ka bor nakam tajungi kibala ban yo snow hakabakum kani kapor ko trai bat kanda ai bor kada thau thmai ru ya kajim kajung ko trai kat bangidang em hakani ka sla jo kani ka pertai bangiru nginut ban yeng hakajing sisa hakan nongrim jo ka ketien ka jama dakar khu ko pa ya barok ki benta ya ka bang yo ban pendam ni IT ya ki kti ki jama dapat kini barok ni pa nak kerteng jong Jisu. Amen. Inya beteng biang ya kajing syakri jongi, dagun ya selang kajing ruai nombar saus pa lai punyau. Kenombar jing ruai saus pa lai punyau. Jisu nang aplang perot jonga. Jisu nang aplang perot jonga. Lam yanga ngan but yame. Lau ba perthei banyai langba. Ngam syepti padon mame. Lam sajaka plang bajerngam. Harut wadut kuj clear. Drai nang aplang perot babhatam. Lembat me ngan sengau sir. Nginya ruai kumtu barok sau teli kidkhat. Jisun ang aplang brojongat lam yangan bud yamin lau ba ertei ban yat ling bat ngam shepting badon mamit lam syajaka plang bajengam harut wadut smor clear
brochongan ap ngan yat ringkat bat me nas ngotrim kimrat floken shat sumaryanga dalade try ngam shepting ya kisuri sing snorunar bakrehu habat mat ijong mengai kuslai bat ching ting kitu sunong aplang brochongan lam mameyangan bud yon ngam hableng jing talang klemamit bantur ngam no raya lam yana shalash nong shnong ba it ba shong ipa kaying shong ne jong ngai kan long chiu nom lem bat me hang ta dosa sisian pat hagaban nengkong neng siap ngapen pau jeng sungu ya blay sa sisian ubala dala ker ubala ri la sumar ya ke jeng im jeng au sakri barit bangala bandon hagamet kaphat kabakoi kabakya kran bakumta ngala bandon banyang apdeng jong pi hagni kenop hai jong kasngi klem da pen sitom ya kinong yalam jong kabalang ngapen pau ke jeng sngongu ya blay namar ne kalat gum usyakri barit ubala khot syakakam kabakrau bak kentang jang u ban yo bandon talem bat pi gumne ha kene kesngi ngapen pau ke jeng sngongu ke jonga ke bau thli jonga umla ban batai ne ban padia ya program sekretari itnan basan jang balang jang pi ibla ai yang ane kalat ibla ai bha ai bantalem yang banya don rengkat bat pi sipor ha ke yeng ke jang blai ban yo banya tei banya sulak nagak tien ke baim ke jang u nengkong kan long ke jing penisaj bor yang au syakri barit banga penkre gini ke benta bat ngangej skemru ba ublay udon jala ka jong ka bha ka benta ban pensngeu habdang jengi iwei pa iwei kan long ka jeng mentoy yang ilang baro do blay ka jeng suk undon lem rekat bat ngi nga ai kublay ru yai pastor jong pi reverend pi maulong la imla ban rekat bat ngi hagni ka por idon sakwai pat ki jeng lej ublay un kerku nga bra jong i ngai kublay ya pi kinong sarai ki pa i ki jongi ki rangba balang ki mengjukhot i ki khot ka kumti balang ya pi upa blasius pa jong utrai ngai kublay kerpang hang de janmiet ya pi baro haka kerteng ka bathiang tam ki jong trai ba undong pen im jongi u Yesus Christ nga wanra ru ya ka jing kublay
na kabalang Presbyterian Golfling habangalong udkhot ujongka ublay ungkerku yang ilang baro ngin pai akmat ublay hagi jeng tuai kukpa jongi ubah habneng menta kaladai kapor kopa bangin penkre yagi dok nuat bat ke mensium ki jongi bangin syashkor ayu ken kopa midon ban keren hapdeng jongi keren atrai nama ki khun jong me ki badon hang ne ki yo sngew bat ki ang not ya kasur ke jong me kesan por ya lu jong syakri batlat umela khot syakri ke jeng syakri mela penyang hang ne jaka ka bakentang lang ba ka program komiti jong ka balang hang ne kesan bor ya u ka rak boyo sngew na me upen sngew haki brio ki jong me sim ya ka por ka badangsa haka kerteng uji su ngaduai amen kejingnya selok kanlong nakatu kebenta kemula pulih meneh haka basdang ke kitab Exodus ke lenong ke bakat ar kidkhot artli laipuwei laipuar ngakwa ban pulih sesisen pat bad ulak hot yau Moses bad yau Aaron menmiet bad ulaong tu yang tu mi no nap deng ki beriu jonga maphi bat ki khun Israel ru tu khilaj no da syakri yau trai kum baphi laong tu simru ya ki lang barot bat ya lagi masi kum baphi laong bat tu khilaj no tu kerhu yang aru nagini ki artli ki dhot ki bangla pulih pedang jongilang mentan ki balong kum ka nongrim jong kejingnya selak kalabu ya ka mat pedang ka subjek pedang halor kini atli gidkhot bat kata ka subjek pedang kalong syafhang kari klau ngin ya keren ngin ya tai ngin ya thir haklip mat kementa syafhang kari klau ya kini ki kentien ki blatho hakini ki artli gidkhot hakini ka kitab Exodus lenong ka bakat ar kidhot laipuwei bat laipuar kini kilong ki kentien ya ki balakren dau harus us kari Egypt ulakren ya kini ki kentien hau Moses bat hau Aaron kataru hakapor menmiet kilong ki kentien kibadon haka ya ka hukum ka bakirke hadu kata-kata ka hukum ka baula keren yang dikentien hang dik arngut ki syakri ki jong play kalau ka bakirke hadu kata-kata ya kini ki arngut ki syakri ki jong play bagi dai ban mi no kerke kerdan bad ban yalam no bak yau pat Israel bad ya baro ki jingri ki jingdup nang tai nari Egypt sya kata kari klau ya ka boleh ukwa ya ki ban lej kataru hakapor menmiet ki khun Israel baro ngiatip ya ki kila sya pen sitomben hang tai hari Egypt kum kimrau hakadur kum kimrat kisya pensitom hagadur kum kimrat sau kejat hang tai hari Egypt jin hadu saus pa lai pos nem kenti berabangit ba iet how try habangi perkhat ya kijing jalan jong kini ki saus pa lai pos nem kejabing kejungi kibriu kamla ban perkhat kini ki kun Israel kilasya sitom saus pa lai posnem yathu ke kitab Exodus kelenong ke bakat ar bat kedkhot ke basau pau hadin bau blei ulale hadu khat ar teliki kamba bat kita ki dak ki bakhla halor kari Egypt baro kawai bat ki briu ki jangka badai hangta bau sim haru usa pelaj no dak ya ki khun Israel ha ka rukom ka bakir ke ha ka por menmiet ban lej satai syari klau
kumbau blei ulakwa yaki banlej hang tai hari kelau. Kalong ke ei keba om ju kham je kot. Bagi bos sarkar niki bor ki bahalor. Bakin pelaj merau yaki kenhuan iba buan pat. Ha kapon menmiet. Usim paru ulale kumta yaki kuan Israel. Kalong ke jeng pelaj bat kalong ke jeng penyat. Kabastat ke jeng ublay ubokpa ubanda jerong. Mauhi dala deula ong haus iem. Do pelaj no yaki beriu janga. Bakin yo syakri yanga hari kelau. Ong ke kitab Exodus henyau kelenong kan riu kedkot. Ngala ong habasdang ke subjek pedeng kalong keri kelau. Teka kene keriklau. Keriklau kemud kata kejaka. Keba kenja jalam-jalam. Kebom syong beriu. Bat keba sengongiu. Hakum kene kejaka. Saudong saukun. Lake daki merat klau. Kiba ikan syah. Bat ba itrim. Bat kiba runar sat. Kumta. Ki jingma ba isyarhai ki ker tawir saudong ya kata keriklau ki ker tawir saudong ki jingma ba isyarhai ki mangila banya tengko ya ki jing mansau badru banya takhu ya ki jing yaphi te balai pat uyalam ikun Israel syata kalong ki jing keli kama mangabat makhi ini perkhan balai ba keriklau kalong ka bakum kata balai ublai ukwa banya lam ikun Israel syakata keriklau. Kebasyir khai, kebadap daki jingma, bat ki jing mensau. Kejubab kalong tang kani kawai. Ba ublai ukwa bat utrang dik. Ban ai kejing sneng kejing krau, bat ben hakikun Israel ya kabor. Kajeng long belai kajeng halo jongki. Ukwa ban pen iya ka bor jong belai ba udon halo jongki. Gumta kihun Israel ong ka history jong ka Bible. Gilyami no nang ta na Ramses. Bat kilaya ya keriklau Sukut. Keriklau Shur. Keriklau Sin. Ka Sinai. Keriklau Paran. Bat kila day ruban kam lang ba ya keduriau basau kumangyatip. Ke kitab Exodus, ke kitab Deuteronomy, bat ke kitab Jingkhen. Kini gilait lagi kitab ki ai ke jing batai ke basyai kedar yangi. Bagi kun Israel ke day ban yai lenti tang sau pausngi nang nener Egypt ban poi syarikanan. Mdai day namar kajing le mutlok, day namar kajing knyum, day namar kajing le runar kajongki, ublay ula penjalan yaki nakasau paus ngi, jakasau paus nem. Kajing yai lenti, jongki kun Israel nakawai keriklau, syakawai pat, kimat yakitma bat kijing yale. Kimat ya ki jing kerdu hakabam kasa. Om dan jing bam. Om dan bandi. Kapang kasitam. Kimat ru ya ki jing yap ki basyarkai hangtai hari kelau. Kumta kari kelau kadai ke jaka jong ki jing jing jenja. Ke jaka jong ki sok sat ki sok kerdot. Ke jaka jong ki jing tunjuk. Badru kejaka jong ki jeng khuslai. Ki baka kli ke janur beriau. Kamla ban patai. Tenban. Dei nagata kadau. Wa ublei. Ukwa. Wa maki. Kinyo ya kabor borom jong Ulia lam. Cekni keriklau. Dei hakni keriklau. Baka burom ke jong ublei katensyan halo jong ki. Kaburom ke jong ublei kapau sena halo jong ki. Bat day na dagadao. Bulia lam knang yaki syariklau.
ban penyap, ban ri ban im yaki, ban pen i haki yakabor ke jong u. Na kini geri klau bagi kun Israel kini penyai lang ba. Kiyo sibun ki jengkerku. Kiyo ya ki sipau hukum dai na riklau. Daya riklau bau blai upendap ya ki daga mana na breng. Kabagi bam kabam lutsyo. Kiyo ban bam pahu ya kedok siar. Kebakim juk yo le se hang tai hari ijep. Kiyo ban di ya ka kabasingem. Kabami nau mau siang. Kebakim juk yo ban mat menu. Ong kaktin ke jong blai. Wat kini ki jan ke bagi pong. Ki jan ke bagi pong sidem ke pong siriam kum ne ki pong. Kim juk manrim. Kata paus pas nem kini ka jan ke bagi pong. Kam juk manrim. Bat ki kejat bagi ya, bat ki kam top si top. Nakawai kari klau syakawai pat. Nakawai klau syakawai pat. Ki kejat jong ki kim syam siap lane kim syam at. Bat kim juk don kanu ke jengkerdu hang tai hari klau. Lanangi pai syakat testament ke batmai. Haka gospel jong Matius. La tho katugat ni syapang kari klau. La ong bau Yohanes nang penbaptis ulia lap hari klau syapang ke jengkela ke bamut. Ban pelaj ya ke lenti ba ke jong trai. Yau jisuru ulia lam dau mensim syari klau. Hadin bal penbaptis yau. Dei nakani ke riklau. Begiyo i baka buram ka jong blai ka tensyan hakini ka perthai saudang sokun ka perthai ka badum ka perthai ka bajat ka barem dei nang ni na riklau baka sedang ka ministry ka jong Jisu ya ka ban penim ya ka perthai ka bajat ka barem langba ka jing penkhia langba ka jing hikai badru banyalap ya ka gospel cabaro ki jai penriu jong katu kapor bat kabala sa hadu ki sengi jong mentang ki prabenget ba i how try Jesu katu ngine sange no suwa ya kan ke riklau jong kitai ki kun Israel hendai bat ru jong ka gospel umat hayas chapangu Yohanes nang penbaptis bat Jesu mentang ngine kedat no syagawai pat keriklau kebamanga bat mapingi im hakini kisngi kebamenta kum kabalang hangne halum siap hang tai ha golflings bat habaro kibalang hagari kasi jantia ba i jangi wat kaperthai setlak kila dei ban yat lengba ya keriklau hagi ar telikis nem belalaj no. Jong kesnem ar hajar ar peu, batjar ar hajar ar puwei. Kari klau jong corona neu COVID khat kendai. Kabalong kari klau jong kejing ya jengai si yeng si sem. Kari klau jong kejing ya jengai berabanget ngimla ban siong kum ne. Nimla banyak siang para beliau, banyak keren para beliau, banyak kublai para beliau. Penban ublai ulia lam ila ka jong ka balang. Hang ni haki wei pat ki balang. Baka buram jong ukan yang kumne. Kum bakalong haduk menta kesni. Kum ta kum ki banget. Ngiyo i baka buram ka jong ublai. Kapau lang baki ni art likis nem ki balalaj no. Kibengelayai lang ba yak ta keriklau kaburom ka jong blai haduk klipmat menta kadang pau hapi ni ka balang halum siap hakini ki khat ki khendiat tayo ngilio sngo mapila yo sibun kinong trai ki balong ki khat jong ko di balang ki balong kinong yakit kinong ya ba ban pentelun stat ya ki salantam jong jing sakriya blai hang ni ka balang ka jong pi kini baro kilong ki jingkerku ki batu nakakhet ki jong blai hang ne hakabalang jong hi
hagi wei pat ke balang ru kum ju kum ki khot jong ke balang pat dungin ya phai menta saki jong ki long yeng ki long sem ini ya phai saki jing im la jong simet marwei la marwei hi ila dai ban yai lang ba ya kini kejaj rikhlau corona ke bas ngongi ha ke basibun ke mensim ke bakodor ke la dai bandu no sibun ke long yeng long sem ke la dai ban mat lang ba kini ke rikhlau jang uni ukobit khat khandai ke rikhlau jang corona ha basibun ke mensim wat kimla aru ban ya kendu ne ban le hak da kadur ke rukom wat malik tep don burom ya kamet basa ki bayi yang ki basem ki ba i ki ba thon ki jongi kum ki long yeng long sem lia kendu sibun ki jing sibun ki jing janjar ki jing tenju ki jing khuslai pitma hapo la ka mensim ki jing du no ya ki ba i ba thon ki jing du jing kermen ki jing long marwei ki jing long khunswet penban long ka burom yau play walaupun la yang i kum ki bangai hakane ka no phai jong ka sngi kum ne menta ban yang scam kum ne kum ngi long hadu menta lada dei ka bor bat ka jing lam ka ba kan jablai nga ngej scam ngin long kum ne kum ngi long menta sanu ngi ne poi sa ka wei pat ka ri khlau Bamangi nyaya langba. Nyimat mentah hakini ki juk bat ki sngi ki bangi im. Kari khlau kalong kari khlau jong ka jing duk. Kari khlau ka jing du ka jing kerdu. Kaduk ka kerdu. Kari khlau jong ka jing pang ka jing sitom. Kari khlau jong ka jing bamya snau thu jing mut hap deng hap po yeng po sem. Si family ngimnya snau thu jing mut. Kari khlau jong ke jing bom yok kam yok jam ki khun ki ti jonga bat jong pi wat laki don ki bela pendep yak jing peli ki basalor hak jing nang hak jing tip ngia syong khlem kam khlem jam ki jing du jing kermen sudah kat sepapai bat ki wei pat ki jing ki bangi ngi dai ban yaj lengba hakikam sorkar hakikam sain hima sima hala gejala badru hangtai hakari kipra banget kiba i how try Jesu ngam juklet ya kitu kipor jong kejing huri hura kesor selo keblat nampuk habi jeng mut je berkat jongi kila syat kenting ngai le ngam su thu syu nang nusdang syanukut Sendo ka kli, sendo ka tadang sausu. Habang ya pej ya kata karosta, ne ka bha thungkam thungjam jong ka sorka. Sando ka jaj penriau jengi kan poi. Ki khun ksiu, ki bedang ngak berang pulih haki kejiwan, haki nursery. Sando gin lek. Hakla syai la sisngi. Apakah rostar kan pentrikam ngimtip kala kenja seno kapoi tangba kadai kari khlau kemengila yat hak kipa mendapat hagine ki khendiat tayau belalaj no ngin phai pat sasya ka sarkar kami Kasokar kami na Delhi kalau penmi ke hukum ke bakar ke hadu kata babaro kisi etsi kipi etsi ki UP etsi ki school ki bayok jeng mentoy na ke mid demil bagi dai banto no haki kenro haki signboard jengki ya ki dak ki bahe taleu banto de ketien Ayushman Arroya Mandir lapnon kam dagi tian mandir haki jengtai haki jaka bagi syaitan mensua Ayushman Bharat Health Center menta omlong syuk bantok Health Center dari bantok dagane ke Ayushman Aryoya Mandir bat kata ru ka klong ka bakerke babaro kini ke belajar keteng ki CPS
Sibat ki skul, day ban pendep, hapo lai puai terik, mentau benai, hajar, pulai, satang katu kat nisngi. Sibit, lasai, lasisngi, ayu kan jia, yangi ki bangai. Ngaju mudur, ngaju perkhat, ala dia bangga pusan yang kena keriklau, bangga pan krek yang kena bentah. Ki jing tei, ki bangila tei, ki ba ibang, ki ba krau, ki ba itnat, ki ying, ki ba kentang, ki jamu belai. Ban yo, ban mane, ban syakri laj lu, jaka kertang ki jamu belai. Syanu kin poi. Ayu kan jia, ayu ka dei yang i bantok. Para bangai ba iya, dungin pusan alamarwai. Haba pai liat syaka sorkar mentah. I kumbakalong lakloi. Ban pediang. Ya ki ai baro. Kelenti jong ka sorkar mentah kalah pelaj lupa. Haba yau seri blossom hang thi. Haribhoi district. Ladep pan penkut. Haka sini Sunday. Kabalong ka jengdu ka bakrau. Ya ki syakri ki bakodo jong belai. Ki badon ha ki uniform. Ki syakri ki jong ublay ki badon hak uniform laki long ki balik ni long ki khaki ki deban light duty kajing du ka bakrau I ku maladon kair da ong no dong ni penlong office no ak Sunday haba pej ya ke jela jongi I ku pakan ong warm welcome para banget ba I nga I happy kini baro kidai kiri klau Kiba mangabat mapi ngidai bantur banyak lengba hakini kisni kiba mentah nga ino hanga hapi ngin ya perkhat kumno buon ba ki waipat ki kenrum ki kenram gum ki beriu walang ide ki Kristan ngi khot ki Kristan ya lade bang ki khon ki jong blai haba ki kenrum kenram ki wan Ngisngau syarkai, bat habang ngisau syarkai, bun san ngi knyum miau belai, gumba knyum kihon Israel, ngim lalaj, ngi knyum miau belai, bat teng habang ijau umat hakendong halayeng, haba ban kaduk kakerdu, ngibu kejengkeli, yala di simet marwai, syai kinong yalam, jong kejelah. Ibang ilajit. Para banget ba iit, how try Jisu. Pibaro kibadon hang ne, habalang halum siap. Ha persya jong kini ki ai baro, don kajing kermen, kabas kem, yapi hang ne, yang abat yang ilang baro kum ki banget. Kata kajing kermen kabas kem lang, ladang isya bau belai peniyat. Ya kajing im kajong kajing im kajong pi kebaman lakasngi. Bandon kajing kermen kumba ong ujub ong henrei ngatip bonong sius pa jonga im bat uyeng hakabakat du hakakendau ong ujub ngatip skem bonong sius pa jonga im bat unyeng hakakendau hakabakat du Nila ban siam nak kita pujuk khat kendai ke lenong arpusan kat khot ka jing khot lang ba kan ni ka jing slak ha kan phai jong ni ka sngi kalong tang kum ni kum ki banget tungin phai bat sno tang ha u Jisu uba kam milade uba ong ba ulong u ding so wan uba shisha ban Ban sno tang hau, ubalong uding sowan ubasisya. Koj compare kibra banget kiba I canga. Koj kam lay. Kiba kumnu ki jaj riklau ngilayai langba. Kiba kumnu ki jaj riklau begindai bandang yaj mentah syakmat. Ngin om sngew syap tiang. Ngin syaniak lut tang hau trai. Ban ngaya wer yang ibaro kat kibadon hang ne. Tungin yakin uut hakasur jong kading duai.
Ya katu kajing ruai kabau nong ruai syaman sim uong ngin tur ngin siap tiang usiam usyaprang ka bat kading ngin syak bakin khang nang ta ngin sange ban ngin kmi ya kajing pen im jeng utrai baun pen i hangi hagin kisngi kiba mentah un pen i hangi hagin kijuk bat lagi sngi kiba mentah dungin syaniak teli tang hau dungin yaminot ya kakdien kajong belai dungin ya keren bat u barobor hagi jing duai kiba jar jongi mi labat step namar udang sensyar na baro habaro utrai jongi udang sensyar na baro habaro bad ngin la ndah bangita ba usensyar na baro habaro bat hau judon ke ai kebamla hanga bat hapi kibriu ngila kutlat ngila du jengkermen rai hau ki ai baro ki long ki bala dei tang dakane bangin sala ban ong ya kini kentian habangi ai tilut kum tamangi baro kat ki badon hagade ke yeng ke jong play ngila ban ong ya kini kentian try ngadas ngungu yame namar kani ke riklau kabanga dai ban yai lang ba kabla pen poyanga cakaburom kajing dap kajong Krist habakumta kibra bangai pa iye jonga sasisian pat dungin pet dungin kmithu daki kmat kibakan jaman sim ka sya saka pat kari khlau kebanang ni jadi banyai lang ba saka pat bat kebakumnu kata kajaj riklau kebamangi ngidai banyai lang ba dungin ngau singai tangkum ni kumangilong da kemensim kebas ngaurit ngakarpat ya ladi ya kayeng kasem jonga bat yang ilang baro du ngin ngau singai tangkum ni kumbangilong ujari maya uwei na kinong yathu lupa udah maham jur ya kene bat uong ya kini kentien uong kumne lamis ngau singai hakari kabasuk henrai menle kumno hakajeng slay ke Jordan ong ujari maya uang mat singai tang kumapilong lapit ladamis ngau singai hakatakari kabasuk henrai menle kumno hakajeng slay ke Jordan nila ban syam naka kitab unong yatu lupa Jeremiah kelenong ke bakhat bat kedkhot ke basan ngin persyang ban ngau singai dang kumne kumangilong dungin long ki brio ki ba khendiat ka jeng knyum nginnya persyang kat lak kat yai ko ki prabanget ba iet baro dungin persyang ban ki brio ki ba khendiat ka jeng knyum ngiyo yagi kon Israel ki knyum sau paus ngi kela sau paus nem mangi kat ne ki riklau ngeladap yat kini ki bangindang yat ki bakumnu ngimtip ka jing kentu kalong hak ni kanok phai jong kasngi dungin long ki brio ki prabanget ki ba iet ki jonga ki ba khandiap ka jing knyum henrei ki ba dap kerhai hak jing long mensim pan syakri yautrai ha kipor baro lengba jong kani ka balang ba pidon bat ki kampun sertab apa jangka ngin long ru ki bayai syarai ki bayai duai ki ba ap kermen ha utrai miet labat step bangin ai tilut lagi jong ki jingmut ki jing berkhat
Haki ki badai mensiam. Habang yai rengkat bat kini ke perhei kebangi im mentah. Ngidon kam ya ke perhei. Ngidon kam ya ke kamai ke kaji. Kakup kasem, kabam kadi, kakoit kakhia, kajing nang jeng stat ngidon kam. Nalor katangi dairu ban imsngi, ban yai syarai, ban yai long ke badon kam barabor, ya utrai, unong pen im jengi u Yesus Kristus, uba kam kenti lade, ba ulong udi yang so wan. Ladangi nang, ladangi lasno, hau, uding ba, bolong uding so wan, kajing im jengi unyalam, lengba kita kijing ki rai dam, kiri klau ki bakumno ngenya kendu, ngilak ban yai lengba, ngilak ban job lengba. Ujisu, hangtai hari kanan, uyeng, uap yang abad yapi bantan, banyalam sekata kari kanan, kakanan beneng kari bapernai, kebadap da kejing sup. Kakanan beneng kabadap dekat jingsuk. Hak bau jisu sensyar. Uyeng hak dabu ab yang ibara. Kum kebalang hande kat ibadan hang ni. Bangin lej syata. Enda habala perang yang i. Enda habangila job ban yai lengba yang ini giriklau jong kene ke pertaisni ke bamenta. Tu ublay. Ubadap da jing i. Badap jing isnai. Unkerhu. Ya kene ke khubor. Bau syakri barit jeng ulah pensengau dong pai lang blasius pa jeng trai laka luang apa diang jeng kijeng dona bat kijeng bakla ublay nak buram kijeng amen. Ngini penuai no ya kijeng syakri jeng ublay yang iya ublay lang ba jeng kene kapor. Dabaginya sengubha banyak solang kejeng ruai kebasan spa sau pausau kanomba jeng ruai san spa sau pausau ali ngin lej syakanan ujisu ula iyit yanga uwan nakari kanan uud uyab hadien pena bangan yok boy syakanan pan sengit burom ngan yok pong hari ten syan ka kanan bat jisu junom ngan yo syong ali ngin lej syakanan ngin ruai kum tu berlait lagi khot lambak khoros bat hadin balakut kene kejing ruai ngas ngobha ban khot ya temen basan dike kharsandi temen basan dike kharsandi sobha ba in bu lengkot jing dua yaki ai bela pendap in sepelai lang yangi dagi jing kerhu bat penwai. Jisu ulai jana uwana karikanan uyap ading pona bangan yoboy syakanan Banskeat burongan Yopong hari tension Katanan Baci sucinomngan Yosyong aling enlek syakanan kanan ripenai lanunyen boy syakanan kanan jinsu lajanai aling enlek syakanan anda boy syajing yase
ยิงอุคอนบ้านช่องห่างจากอาการนั้นรีเพอในลานงอันปล่อยชาทานันการนั้นจริงสุขลาชาในอาเลงเอ็นเล็กชาคานาชูจิสุลกทุวันอุอับยาพิหาคานันพิอังเอลโคดเกณฑ์วันปันจันบันเช้ายาพิชาคาTuhan bandi ki baem batu jem jai kanan jing suk lajanai aling en lek kanan ripenai lanung en boy shai kanan jinsuk lajanai aling en lek shai Ngenya doai kaburam bat ka jingo ngi aisha me auble ukpa jongi ubabne namar ka por ka kotor joka jingi sakri jingi selok jing saskor ya ka tin ka bakhuj ka jong me ka bakhat yangi auble Pahapdeng juga je keksaj, ka jing em hakane ka perthai ka ba kinsha bat ka badum. Andai ngin pai she me ku try Jesu. Me balong tang ma me bat tang ma me. Nong elam lenti agi. Saka jing kermen joka jing em ka ba pam jukut. Tau try unong pen em ba i jongi u Jesu Christ. Berku ya ka kubor ka bau syakri ulak kren makin deyo jaka ki donut bat ki men sim ki jong berku ya lo dong syakri ka ye ka sem ya ka palang ka bau dan syakri unang lawan ai ya ka jing syakri ka bak kat ka jing syakri ka balong ka jing knya ka bau pedang hun hakmat ka khet ka jing islay ka jong Bat hakabawai no aubli. Ipan ya kajing ai kabadap yang kabadap kerai. Kajong utrai unang penemba jongi Yesus Kristus. Kajing kabapala kabamayan kabam jukut kajong ublay pa. Lembat kajing selok kabakan bor. Bat kabayalam lenti kajong umensim ako. Kajing kerku jong kilaingot away ublay weim. Long ringkat pat ni ka kubor di ka balabet daw syakri ujong me long ringkat bala ka jong ka balang ka jong me oi ke long ringkat tu bat ki riu ngai hangno bakidon ba syakri bat ki mani dem me nado mentang saduki arta pam jukut tu amen